Ka jingïathuhkhana shaphang u kpa uba shah lehbeiñ ha u khun jong u. Don uwei u briew uba treikam peon ha kawei ka office, bad une u briew u kyrteng u Bah Kret. U Bah Kret u dei u briew uba la kham ringbah bad u don uwei u khun shynrang. Ka lok jong u Bah Kret kam don shuh la slem, bad u Bah Kret u ri ïa la u khun, u pynnang pynstad ïa u, watla ka kmie kam don shuh, u shong tang bad u khun jong u. Ynda u Bah Kret u la kham tymmen, u khun shynrang jong u Bah Kret ruh u la ringbah bad u dei u briew uba nang ban leh kam business, u la bit la biang na dong sha dong bad u la don ruh la ka lok. U Bah Kret u la shongthait noh ha ka kam jong u namar u la tymmen. U Bah Kret mynba u dang treikam office, baroh ki briew ki ïeit bha ïa u. Shuwa ba u Bah Kret un shongthait noh ha ka kam jong u, ki briew ki ïeit bad ki da leh burom khadduh ïa u Bah Kret namar u long u briew uba don sap ban shna jingshna. Barabor ki shait phah shna jingshna ïa u Bah Kret namar u long uba tbit bha ban treikam welding namar u don karkhana shna kali. Ynda u Bah Kret u la wan ha ïing, u khun jong u u la kylli, "Phi ïoh pisa katno pa ka bai pension jong phi?" U Bah Kret u la ong ba nga ïoh hi khyndiat khynsoit. U khun jong u u la sngap noh. U Bah Kret namar ba um pat ïoh lut ka pisa pension, u Bah Kret u la sdang sa ban treikam welding ban repair ïa ki kali jot miet bad sngi. U Bah Kret u trei um ju shongthait. Te ha kawei ka sngi, u khun bad ka lok jong u ki la wit bha ïa u kpa namar ba u treikam welding mynmiet ruh, ki tim ki tla ïa u kpa namar ba ki tieng ïoh kiew ka bill light. Ynda la dei ka por kut bnai, ka light bill ka la poi haduh 5000. U khun jong u Bah Kret u khlem leit siew namar u ap ba un siew u kpa namar dei u kpa uba pynkiew ïa ka bai light haduh 5000. U Bah Kret namar ba slem palat ka pisa pension, u khlem ïoh siew, u la kyrpad ïa u khun ba un siew ïa ka bill light, hynrei ka lok jong u kam shah. U Bah Kret katno u diaw namar u khun jong u u kham kohnguh ïa ka lok ban ïa u kpa. Ka pyrsa kurim bad u khun jong u Bah Kret ki la leit sah noh sha kawei ka jaka. Ka pyrsa kurim bad u khun jong u Bah Kret ki la mih noh na ïing. U Bah Kret u la khang ïa u khun, hynrei u khun um ngeit, u leit bran tang bad ka lok jong u, khlem da ñiewkor ïa la u kpa la jong. U Bah Kret u la sah sa tang marwei ha ïing. Hadien lai bnai, u Bah Kret um ïoh pisa na ei na ei, ka bai light ka la poi haduh 8000 tyngka. U Bah Kret u la leit pan pisa ïa u khun ba un pynsiew ïa ka bill light, hynrei u khun u kyntait ïa u kpa, u khlem ïarap. U kpa u la ong ïa u khun, "Nga la pynheh pynsan bad nga la pynnang pynstad ïa phi khun, hynrei mynta ynda phi la long briew man briew phi kyntait ïa nga u kpa." U kpa u la wan phai da ka jingsngewsih. Hadien shi taïew, u Bah Kret u la ïoh pisa bai shna jingshna haduh 15000. Nyngkong eh u Bah Kret u la leit siew shuwa ïa ka bill light. U Bah Kret watla u la tymmen, hynrei u trei shitom bha namar um kwah ban pynlehnohei ïa ka por. U Bah Kret suki suki, da ka jingtrei welding jong u, u la shna welding lang bad ki jingkhang ïit ki gate bad na dong sha dong katkum ka jingorder jong ki briew. Hadien ar snem kynthih, u Bah Kret u la riewspah arshah ban ha ka por ba u treikam, u la pahuh pahai bad u la buh da ki nongtrei ha ka kam welding jong u. U khun jong u Bah Kret, namar ka jingsniewbok jong u ha ki kam business baroh, u khlem ïoh long khyndiat ruh, la kham bun ka jingduh ban ïa ka jingïoh, u hap sei na ka pla la jong. Katba dang mih ki sngi ki por, u khun jong u Bah Kret u la khuslai namar ki kam jong u ki la duh nonglut khoit. U Bah Kret namar ba u dei u briew uba smat ba sting, u Bah Kret u la paw khmat bha ba u la shah pynmih ha ka kot khubor ha ki kam welding jong u. U khun jong u Bah Kret u la ïohi ba u kpa u la shah ïaroh ha ka kam welding jong u bad u la long uba riewspah ban ïa u khun. U khun u la kynmaw ïa u kpa ba katno nga ibeiñ ïa i pa, hynrei ki kam jong i pa ki long kiba seisoh suda. U khun bad ka lok jong u ki la leit sha ïing ba sah u Bah Kret. U Bah Kret u la ong ïa u khun jong u, "Balei phi wan shane khun?" U khun u la ong, "Pa, sngewbha map ïa nga, nga la leh bym kheiñ ïa phi." U Bah Kret u la ong ïa ki nongtrei jong u, "Hei para, ai ja ai sha ïa u khun bad ka pyrsa kurim jong nga ba kin leit noh." U khun bad ka pyrsa kurim ki la lyngngoh ïa u kpa, bad u Bah Kret u la mih na ïing ban leit jingleit noh. U Bah Kret u khlem ong ïa u khun ba un sah noh ha ïing namar u tip ba u khun jong u u dei uba ibeiñ ïa u kpa bad uba ïeit spah ïeit sbai. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ka channel. Phi sngewtynnat kane ka jingïathuhkhana, sa comment.